Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Te ngi shah bat ha kine ki police jong ka Assam, kim shah ïa ngi ban hiar sha lyngkha, te hangto ba ki dang ïa ïeng hangto. Te nga la dep ïakren bad ki mynne, te ki ong ba pat shah ka bor ba halor mo. U Waheh Shnong ka Lapangap, u Ma Deimonmi Lyngdoh, u la pyntip ba ha ka 30 tarik u Lber 2026, ki pulit ka Assam ki la khang lynti ïa ki nongrep na Lapangap kiba thmu ban leit sha ki jaka rep jong ki. Ki dei ki nongrep kiba mut ban leit sha ki lyngkha jong ki ha Wah Umchyrngan, Wah Umlakawang, Wah Liar Longskai bad Wah Liar Summit bad shawei pat. Ha ka jingïapyni nia, ki pulit ka Assam ki la ong ba ki ïoh hukum na ka sorkar ba kat bym pat kut ka election ha Assam, ym pat dei ban shah ïa ki nong Lapangap ba kin hiar sha ki jaka rep jong ki. Nalor kata, kim shah tang ban ïalam leit pynbam ïa ki masi ruh. U Waheh Shnong u la ong ba lada ka sorkar kam tuklar, kim banse ban ïa mih paidbah ban leit sha ki jaka rep jong ki. U la ïathuh ruh ba u la dep ban pyntip ïa kane sha ki bor district. Te kumba long mynta ka sngi, ngi mut ban leit ban rep ha kine ki lyngkha jong ngi kiba dang sah shrah mynta. Te da ka jingbym banse, namar la dei ka por mo ban rep ban riang, te ngi wan sha kine ki lyngkha namar ba la dei ka por ban thung ban rep. Te hynrei da ka jingsngewsih ngim lah ban tip mo. Te ngi shah bat ha kine ki police jong ka Assam, kim shah ïa ngi ban hiar sha lyngkha, te hangto ba ki dang ïa ïeng hangto. Te nga la dep ïakren bad ki mynne, te ki ong ba pat shah ka bor ba halor mo. Pat shah ka bor ka aiñ, ki ong da la dep election ka Assam ha ka 9 tarik u April, te hangta kin sa ïakren biang. Te lada kumta, te haduh katno ngi hap ban ap, ngi ap shi ap haduh ka por ba la dep, la dei ka por ban rep. Hynrei haduh mynta bym pat shah ïa ngi ban rep. Te khyndiat ngin kylli ha kine ki trai shnong mo. Te kumno ki ong ïa phi haba ïadei bad kane ka rep ka riang? Kumno kim shah ïa phi? Ki ong ïa i wa shah re ka sorkar wa li rep phi wa kan phu dep ïa ka election yong kani ka Assam. Te yang hu dep ka election ka Assam de ïoh phi li rep na ong i de i de slem ha wa yang de ong i jan dep ba dep phu de ïoh u rep na haduh katni la ïoh ru rep. Te mynno un dei por u i u rep u phi i. Wa ki bru de chara kba ki, chara symbe ki. Cha wah chaneiñ ba i wan tang ka sneih leh ku dep rupo. Te ka sorkar kamno wa u pyrkhat kani liang yong i man. Di ïew bam i wa mtu snem wa wan. Pyrok i kani ka Wah Umchyrngan, Wah Lakawang, Wah Liar Longskai, Wah Liar Summit. Ate dang man ko ka sah chra. Te ki wi yon hi ki pynthor da bun ki ko da dep. Im ïoh i u rep u khih hai i por i wa biang. Te ka sorkar mut kamno pyrkhat ko la dang ïoh i u rep la ïei ki mo pyndep ha ki te ki. Shi sngi ar sngi don hi i por i wa sñiaw sar ong kini police Assam la da ei ki i la. Te i sñiaw kam ki nongrep. Te u rep i da ki bnai. Te um ïei la pyndep jan ïa kate ka rep yong i kat kam wa mang ka sorkar. Te lada man ka wa ïei. Te sñiawbha ka sorkar u phah ïa ka jingïada wa u ïaklam leh smat ïoh u rep u khih mari dep election mari ïoh u hiar cha hali. To, pat kam i ka chnong Lapangap. Wa kani hi ka Wah Lakawang, Wah Umchyrngan. Wa mut i ong lai li rep chi kini ki bri ki lyngkha ki yong i. Dep te wan i ha kani ka trep, ha kani ka lyngkha ki yong i. To da em kini ki pulit Assam ki wa pyndik i i. Shah ki reu rep i. Te ka por rep da der ko katu. Ki bru ki wa ïoh rep suk rep saiñ. Da li pynkhuid ki. Ïa ki phlang ki ranem chapoh hali. Da chara ki u symbei ki katu ïoh ki. U thung ïa u symbei u phniang yong ki. Te kam i na wan ki wa ngat da kani ka Wah Lakawang Umchyrngan. Ha wa ka list ka pata waroh nang cha Meghalaya. Ki land holding ni ki lum ki pdeng nang ki yong i ki Lapangap. Nang waroh nang cha Meghalaya. Dep te chah ki reu hiar rep i. Chah ki reu u charei masi ki chi kini ki lum. Chi kini ki pynthor ki yong i. Kam trei bad kani ka Assam. Ong bad kani ka pulit Assam i. Ong kine chah ki Karbi. Ïa leh mynchwa ki Karbi ha kani ka pynthor ki yong i wa bam mala, bam nongsngi nongpan ki. Ha ki beimen ki pamen yong i. Ki wa ei seng ei dang i ki. Ïoh ki u ïoh seng u chna yung i sem ki seng ki deng. Ki seng nang i ki Lapangap wa ei seng i ki. ïoh ki u shong, ïoh ki u bam mala ha ka shnong Lapangap yong i. Mynta poi hi ni kyntur put ka Assam hapoh ka pynthor ka yong i. Dep te e lad ka sorkar Meghalaya ïa ka Assam u kam hok ki kini ki bri ki pynthor, kini ki lum ki pdeng yong i. Hoi hi mo u ei mylliñ ka sorkar i kam i ki wa em hok ha ka sorkar Meghalaya. Mo hoi u ei beiñ ka i kamni. Nga kyrpad ïa ka sorkar Meghalaya, sngewbha u rap u diang i, u ïa klam u ïa sait ïa i, ïa u man ka hok ka nongkynti ki yong i hi. Kam u man hi ki list ki pata ki yong i ha ka shnong Lapangap, ha ka pateng ha ka pajah ka yong i hi. Naduh ki bei men, naduh ki pa men, naduh ki bei li pa li, u hiar pateng ha i ki khon ki ksu ki yong ki. Mynta hi ni te e lad ki ïa ka Assam u kam hok u kam trei da kini ki nong Karbi ki wa man shnong hata pat ini. Nga kyrpad ïa ka sorkar, sngewbha u rap u diang i kam i ki khon ka shnong Lapangap wa ngat u rep u riang da kani ka wah la ka wang Wah Umcharngan. Da ite hi, khublei shibun. To kat ka mat kate kini ki paidbah hini ki u mut la rap riang mo, ki u mut ïa rap iwi iwi hini ha ki u em hali chini tang wam chah kini ki police hini. Te dei ter ni, khublei shibun. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.